hatu fiyo sngo ka kata ka pasawa tak tak kade ka baji ke hoot kade ka baji tamba kaya istat pi up ya ka sakat no por pin up hadut lai po sakan hadut lai po menit shikenta ngani ar pin up hadut lai shai la shisngi shitayo artayo pin up kat no lada pi kwa ban long ki ba job ha ka jing em pi long ki ba stat namar ba ka por come up yano kalong ka kam ka ba kerke don tang prap Henry hajar saus pa second ha ka shisngi bat hatu fi perkhat bakaway ka second ha ka jing pi kalong ka ba kumno don kaktin ka boong watre titang banyo ya kapam Henry artat bro ban kiu phimde tang ban sutre dep ya kakam Henry phide ban trestat namar pakapor kam up yano pendep kloy yala ka jong kakam balai bela ban kalianga namar om tang mapi marway obadan hakane glenti ka bapiyat namar ka jingim jingi kalong kum kares lada hakanu kakam ka bapitre kum konuksa lada fide ki kena school lada fide ki nombela lada fide ki youtubers ko mangai bat kino ki kam ki bapitre haga jingim jongpi ki baman lagasngi ki don bon ba ki bru ki ba mare haga ne ka ju ka jing mare rengkat bat pi ki don haga ju ka trak haga ba pi don ki don da ki vepat kuma pi ki ba persyang ban le yaka bat ki ba treshitom kuma pi ki ba sep kuma pi ki ba jau umat kuma pi bat ki ba jau snam kuma pi bat ka ka ba pi haban le kalong pi haban le kham kaloi ban ya ka ba ki le baki tang ba pi de ban tredap Henry pi de ban trestat ya ka kam lada pi ngap ya ka bang ong pi de ban ki kham kaloi munstep lada ki Henry baje pi de ban ki sau baje oj kila ban long kham stat ban ya pi ki mat long lele kila ban don shibon kila de kilandi kitiar kitar ban ya ka ba pi don ki mat don chetu lele bat oj kila ban don shibon kinong yarap ki ba yarap ya ki ban ya ka ba pi don lele tang ba ka wengan ong pi ki kham kloi bat tat hadu kapor ka bakin sakhi maki rengkat bat kata ka jing start ka baki don ka jing yarap ka baki laban yo kitiar kitar ka baki don pila jantep artat iya kata ka res kiwe kila ban le ka jo ka kam ka ba phile kila ban pule ka jo ka jing pule ka ba phi pule Henry ngan ong pi tang uta ubat terang man yo ya ka jing job ubat terang man pendep bat pendep kham kloi un job ya kaski bat lada un job menta kaski pila ban job ru hagala shai bat lada fin job la shai pila ban job baro shitiyo bat kumni kaski ka jing job kanwan haga jing im jong pi kapor kabangi im menta kade ka jing eyes ngobha bat shim ya ka kumta don ka we katit ka bong kumni yesterday was the history and tomorrow is a mystery but today is a gift. That's why it is called a present. Penhe yaga kam jong pi namar bapi yaj suki penhe yaga kam jong pi namar bapi mare suki pimde tang ban shu pendep yaga kam Henry pi de ba pendep kaloyaka pim don por shu kat kum bapi mut ka jing im kalong ka bamla ban yat hulupa ka ka ban sajia la shai kam don garanti ka ka ban jia la shai kan mentoy ayu ya pi bapin up sedang ya ka ka bapi mut ban le sedang mentahi saka pin up kan mentoy ayu ya pi bapin up ka jing pos new kam de ka to ka bang yo ha ka por ka bang thia Henry ka jing pos new ka de ka ta ka ba pen gendit nangi na ka jing thia control ya ka por jopi lane kan control maka ya pi